Wala ka Sorkar jela ling ba ki muktiar jongka kila kam bakala Shim ki bubun ba ki Sienjam nak benta ban Pynkylluid ya kanong ba Shillong da ka bala don ru ka jingpan jingmut na ka kinhon ki riu shempang ni ki professional agency hinrei ki ek blaja madan pat kam dan satya kanu ka jing Khapngiah ni improvement na ke ka bajulong Onka High Court of Meghalaya haba Shim bishar ya ka PIL bla ujor da u Philip Crowbock sati. Haba Shim bishar ya ka ne ka PIL ka kashari ki arngut ki nong bishar bakanthob u Chief Justice Acting u HS Tang but u Justice W Dingdo kla ong baka Sorkar jela kla deb ban Aisha ka kashari ya ki Kaiphot ba ki Sienjam hinrei ka long ka man jongka ka Khapngiah ka Sorkar ne bet kumju. Nakaliang umuktiar, bumikmat ya unong ujor PIL, HL, Shang Reso, ulapan IT ru ya kakerteng ki katu kat ni ki briu bansha kentup langkum ki dekot lajlut ni independent member jangka decongestion committee bat nakaliang ka kashari kan se Shim ya karai haka bay day bat kani haka sin Shim bishar banwan kata haka shitarik nopra arhajar arpulai.